haba simkya ye jing ujor kiri pajba kibala ujor kinoyelam kakasi students union warmausau unit halor ke jingdon wei ubar jera ublatip kum hafizul hussain bat ubadi pajba ikidawai bala kutpor next expiry date hapo kedukan di dawai pharmacy jongu kabadon hakasnong warmausau mentagasngi kinoyelam kakasi students union kilek bankang talano yagde kedukan di dawai jongu kite kinoyelam kakasi students union haba kilek mankang tala yakete kedukan di dawai kilalap ro bote ubar jela omdan ki kot kislai babyang bakentup nadu ka trading license work permit bat kumjuru yaka megalia certificate council registration. Yang jungka KSU Warmausau unit hadin ka ba nagayang jungi gila yuk ka jing ucor nagi nong sim dawai na wei u farmasi bowan bu hangni ha Warmausau mentala sistem tam ka ba uni udkhar wandi gidawai kiba la kut kaporo ka ba experience gidawai ti kani ko jingwandi jung u ka penlong lane ka pendon jingma yeki nongpang yeki balik sim dawai yeki ka farmasi ka jungu namar ki dawai ki belaku por ti nang yang jungi kum kaseng mardor mentah kesi ngilalek ban di chef yeki dawai jungu ban keju ka por ngilap hi ru ba ki dawai jungu ki pun ki bela experience hoi yo sen apdeng ki pai ba bun ki beli sim dawai hang te ka farmasi jungu namar ke jingbom yo se ke jingbom tip haki kerteng dawai la ne haki jingtho ke bala experience ki dawai se kidi la kedi ke tang lak pantip andre minister pat ngilap ba we ne ki no sino sim de dawai ba ka dawai ke budi ka la experience kumjuru haden ba ngila bai ro ikot islam ke bang du khar wandi ke dawai thangi hasno Warmausau ngilap ba umdon tang ke we ru ki kot jiknisha ka ba ula bandi ke dawai hangni ha snow Warmausau kumengyang kum ka work permit insya de benyo ke work permit nang ta ka trading license bat kumju re kani ka MPCCA kanir umdon ti ngilengo ba uni udkhar wan bandi hangni ha snow ka jungi namar kata nang leng jungi haden bagi le bisa le kita ki baro ngin bense ya ban sim da karai ba ngin kan talano ya kani ka dukan ke jungu bat ngi pha le phai mardor di u syasam namar ku mengitip hagi neki benai produk na liang jung ka department ka ba depek mentagi farmasi nanti ki dawai ki badi ki farmasi po bisno ki thau ki lawan ban khang tala ban maham ye ki nong di dawai ki bomdon ikut isai bo biang hani ka dong besner phoi jungi ki la borom bat kin khang ye kita hende uni dukhar pat kumu ye kita ki baro bat mador hina jungi ngilap ye kata menne bat ikhang snon ya kene ka dukan farmasi jungu bodi dawai namar kata kum ka karwo shekwe pat ki farmasi ki ba ki khar ki wan ya ban bu ye ki dukan juki hani ka dong ka thang ye jungi ngi maham ki ba nane shikmat ada kum ka seng ngilap ba ki dang di dawai hani ka dong ka thang ye jungi klem ki kot islai bo biang liang ka sen ning penbek da ka ba kham tala ye ki dukan ge jungi kane kalau kerok shine dan yang jongak KSU